kedai ke All India Radio Shillong ke kuboran kuliah pi di Mary Nongganti walang. Kimat ki bakongsan jang ke kubor mentak step. Ha Meghalaya sa sanut ki brio ki bawan pai na Delhi bat Haryana ki layo pang COVID-19. Palat san hajar ngut ki brio ha ki lai pusan teli ki Shillong. Ha Meghalaya ki la syak tajur na ka jingjur uslap bat ke eryong. Ailat ke Sarkar Meghalaya ki samla pulia ban tho ya ke examen HSSLC na laki jong ki district ha ka baki shong ki sa ki khubor ki babnya ha Meghalaya sa sanut ki brio ki bawan phai na Delhi bat Haryana ki layo apang COVID-19 ya kani le thoru menteri ramba ka Meghalaya konor ki sangma lingba ka Twitter minne ha ka por shiteng sinya Kajingdan jugi brio ke beya opang kalakiyo siya ka arphongot menta ha Meghalaya ka bakan thopru ya ki nyongot ki barang shitom menta. Tat hado hnen ka singi ka Meghalaya kala pha nriyo hajar san spa san pulai tili ki jingpet benya bat na kini san hajar san spa san khandai ki pau negative badang up ya ka jingpeti kina sa khandai spa khandai pulai tili ki jingpet benya. Kajing jurus labar ke eryong kalawan rae kajing lanot hakikat tu kani ki benta jong ka jela Meghalaya hakba palat san hajar lai pusamut ki brio haki lai pusan tli ki Shillong jong kani ka jela ki la syak ta jur kajing ta na ka erlang thari amfan kalawan rae labba lapsan ka eryong ba kajing ha priya ringkat ba kajing tir uperthat ha bon tli ki district jong ka Meghalaya Namar jong kajing jur palat uslap kaladon kajing tua khandau ha bon jaka kajing shlei bat kajing do jong ki surok kali bat ki jingking Menteri katana disaster management jong Sarkar Meghalaya uba kermen chilla upentip baki don sandli ki district ki bala syakta na ka bor mariang ha kani ke jela kita ki kentop ya ka West Garo Hills North Garo Hills West Jaintia Hills South Garo Hills Southwest Garo Hills bat ka East Jaintia Hills Menteri ulai thoru bala pha iki kenhon ai jing rab kerki shakiti ki district bat nal markata ka sarkar kala pen khreru ya santli ki yeng ban penbiang jakari na ka benta ki lanot kan ba ka sarkar karang bishar ban khen ben dia iki jingdu na ka ni ka jinglin shop mariang ha ka jela kala airu e ka dak jing maham na ka benta ki pai ka jela bakin long ki ba fikir bat husiar ban lat na ki jing man saw Ki samla puli ki biya khon ya ka examen HSSLC ka badangsa kila ban tho ya ki examen halaki jong ki district klemdaron kam ban le chaki to ki district ha ka ba kila tho examen kam hashwa Menteri jong katana puli puthi ka Sarkar Meghalaya uba lakmen rumboy ha ka jing kiran ki no pathai ku board menen ka singi uloong ba bon ki samla puli ki biya khon HSSLC kila let phai shala ki jong ki Shillong trai ki ba ha ki we ki district shabar na ki jaka puli jong ki hadian bala pentre kam ya ka lockdown ne ka pakhangdam ha ka ri baro ko we Di kenang ban pensuk ya ki samla puli ka sarkar kala shim ya ka rai ban ailat ikiti ki samla puli bakin tho ya ka examen jong ki paper HSSLC ki badangsa halaki jong ki district ki ba ki shong ki sa ki subject badangsa ka examen HSSLC jong ka embos ki long ka mathematics western music physical education bat ka statistics Ha asam na perkret lepai ki kinhon NDRF ha khandai li ki jaka ki banyarap na kabenta ka jingshli Ha bai kren ba All India Radio Chief Project Coordinator jong ka Assam State Disaster Management Authority upangkaj Chakavarti uang ba ki kinhon SDRF ki lala don lepa ha sauphau tli ki jaka bat la biang ru bat ki tiar baran kam baro banyakhon ya ka jing e bat penbiang ya ka jingeram Chakavarti uong bala da batha ikiti kenhon bakin dale biang pa biang ha ka por ba penyeng ya kidara da ka babo jing modru ya ka klam COVID-19 ka jingshlei ha ka sin ka beningkong e menta usnem ha Assam kalakta ya pala laipo hajar ngot ki brio ha sandli ki district Chief Executive Officer jong ka SDRF Manivanan maintenance ka siw lali jngo hidala di ka Golpara district ka bade ka district ka ba shakta jurbha ha ka jingshlei menta Ulale jngoru e ki yeng balabo ban sa shipor kila nochlei Kani ka khubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong. Ha nagala na yo khubor bala dan sa iwe ibrio ibala yo kempang COVID-19 bat menta ka jela ka dan saungot kinong pang COVID-19.
Menteri ke Sorkar Nagaland ubadai pet ya katanat jong ka kot ka khia US pang new pom mengen ka sngi ha ka kru khobor jong ula pentip bala lap sa ya ibe ibrio iba wan pai na Chennai sha Kohima ibala kempang COVID-19 Utai Menteri ulai thoru ba ka Sorkar menta kadang trei borba ban wat iki wei pat kibrio ki balai shem bat ye kendo ya ite inong pang dang men ha ka sngi ningkong ka Nagaland klayo lightly ki case COVID-19 positive Arngot kidai na Dimapur bat iway na Kohima. Borok laingot kidai ki nong song ki bawan pai na Chennai. Mentai kidang Sya Sumar bat borok laingot kibit kibiang hapadeng kajing Sya Sumar. Hakway pat kaliang ka Sorkar Nagaland kalapan mi iki kendon trekam bala tipkom ki Standard Operating Procedure SOP ki bathamai nakabenta borok ki brio ki barung sya ka jela Nagaland hakabala penong kongsan ba borok ki brio Laki day kibriu Sorkar ki bawan na kabantaka kam ni kiwe kiriu pat baru kin ha ban shot test COVID-19 ha kasngi ka baki yo kejat ha Nagaland. Kani kan terikam na kabanta baro klem pelat yano. Katanat jong ka kwat kya ka Sorkar India kala ban biang sasisian ya ka jingkar pat jong ka ya ki pat ba bakin buat perking ya ka jing sat khot ya laki jong ki kti bat ban ya paji para brio kanang ba an la ban pendunai ka jing sapriang jong khnyang jing pang corona. Ha ka keruak khobor babon ka tenat jong ka kot khia kala pen kan mau bon sien ba ki pat ba baro ki don kam man sat bon sien ya laki kti da ka sabon ba ka lani ki la ban pendon kam da ki hand sanitizer nalor kata la pen kan mau ru ya baro ba ka jing bia pathar ki jaka pat ba ka de ka kambian ya ka ba an pengat ha ka jing sya penchitom ya ki tu ki ba pen khen ya ka de ka jing mana namar ba ka don ka jing ma ka ba kraw ka jing sapriang khnyang jing pang lada shubia kat habalam Ha Manipur sa sanmut kibriyo kila yok kempang COVID-19 baka jingdon jingnong pang COVID ha Manipur menta kalakiyo siya ka sauhuwengun ongko kubor Sorkar minhin kasngi. Kadkum kakaipat balayo na ka Virus Research and Diagnostic Laboratory VRDL jong ka RIMS Manipur la siyam baki laingut kibriyo kibede ki Shillong bat ki belong try na Imphal West District kila yok nyang jingpang corona. Kita gilai ngot kita ki badang Shuwan Pai na Delhi, Chandigarh, bat na Jorhat District, jong ka Assam. Ya kani ka kerwa khubor la penmi da ka COVID-19 Common Control Room jong ka Manipur. Na pedeng kilai khandai ngot kinong pang COVID-19 ha Manipur, sangot kila yo ya ka jingkot ka Bapura, bat lai pusan ngot kidang don ha pedeng ka jing Sya Sumar. Ya ka yeng ka bathamai jong ka office trekam Meghalaya Public Service Commission ka badan haluwa la chumya Shillong la pli min ka sngi da Menteri rang ba ka jelaw Konrad ki sangma. Habakran ha ka jingelang Menteri rang ba ula yaro ya ki jing persang jong baro ki balai don kti ha ka ka project. Uang ba ka jing pli ya ka yeng Sorkar ka bathamai kan sanang penkhalan shushu ya ka tari ka kta jong ka MPSC banwan ra ru shibun ki jing mentoy na ka banta ki samla wat kam bat ki pat jong ka jela baro. Ula bandap shushu da ka boong ba ki jing penthamai ka tari ka kta hapo jong ka MPSC kan sanang penkhalan shushu e ka rukom penyat ya ki examen ya kun ban yo kam ha ka ba ansala ban penmi ya ki result ha ka por ka ba biang. Menteri rang ba ula ongru ba ka MPSC kan sala ban pli ki lat ki bethamai ban kampan suk ya ki nong apply kam ki belet syakati ka office. Nalor kata uong ba ki kor ki bor ka juk menta ba ka jing pia ki tanat rekam ki long ki atiar ki bakongsan ki banyarap ya ki MPSC bakan ai jing syakri ka bakham jana shushu na ka benta ki paj ba. Ki syakri jang North Eastern Hill University Nehu Shillong ki bakan thop lang ki no hikai ba ki batre ki we ki jatkam kila no sinyang kalot syaka PM Cares badru syaka jingkan show Prime Minister's National Relief Fund. Professor SK Srivastava ubade Vice Chancellor jong ka Nehu ong baka ni ka day ka jing persang ka barat ba ka balongkom ka jing pa khubor syakari baka Nehu ka don ringkat ba kitu ki brio baro ki badan hapadeng ka jing e ba ka jing sosat ka bakraw ha ka ni ka por. Vice Chancellor ula airo ka jing ro ka bakraw ki sipai ya kun thama corona ki bukan thop ki doktor ki nurse ki nong sumar ya ka jing khot saudong ki pulen ki sipai ba ya baro ki bahaptur ya ka thama nakman. Katu kini ke khubor kala kod bakalawan shipina ko All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaje, minya so wa Delhi station na kamanta ke khubor ha ka tin Hindi ban penbut ka khubor pareng ha kapor prashiteng. Kini ke All India Radio Shillong, semua bahaman amantai ke khubor na Delhi.